Kaba ngi la pynkhraw ïa ka kyrteng U Trai. Ki ksuid ha dujok kin khynñiuh. Amen. Nga ïeng hangne na bynta U Trai. Ba nga ïeng hangne na bynta U Jisu. Ba nga kwah ban kren ha kane ka por ruh na bynta ka kyrteng ka jong U Trai. Ba ngam kren nangno nangno ka liang, hynrei nga ïeng beit hangne na bynta U Trai Jisu. Ba nga ïeng hangne ban ïoh ban ïalap ïa phi shaphang ka bor jong U Jisu ba ïeit ha kane ka por kaba mynta. Nga ai khublei ïa ka balang Umsning hangne, ki la khot sngewbha ban pynlong ïa kane ka jingïaseng ïalap hangne. U Blei u ïoh ban kyrkhu ïa phi. Ba nga ai khublei kyrpang eh ïa ka shnong Umsning hi baroh kawei, naduh rangbah shnong bad ki nongkitkam jong ka shnong Umsning. Nga ai khublei kyrpang ïa phi ki paidlang kiba pyndap ïa kane ka madan ha kane ka janmiet jong kane ka sngi. Ba shuwa ban kan kut noh kane ka snem 2021, ngi don ha ka jingkhang. Mynta ngi don ha ka jingkhang. Ïaroh ïa U Kynrad ba ïeit. Ha u snem 2019, nga la kren hangne hi ha madan. Don uwei u rangbah u la poi 90 snem tam. I la kylli ïa nga kawei ka jingkylli hadien ba wai ka jingïaseng hangne, hangne ha madan, 2019. Nga kren shaphang lai tylli ki bseiñ ban kyllaiñ noh 2020. Te nga ainguh ïa U Blei, ngi la ïoh ban pynsngew ïa ka khubor hangne hi hapoh madan Umsning ha ïa dei u snem 2020 bad u snem 2021. Bad ka snem 2022. Ba ngam kwah ban pynslem ïa kane ka jingkren jong nga. Te kaba jia te ka don mo, hynrei ka por te kam don. Kaba jia ka don, hynrei ka por kam don. Te nga ainguh ïa U Blei ha kane ka jingïaseng don U Mynsiem Bakhuid. Lada phi, phin treh te la duh. Lada phi treh ban pdiang noh ïa u, te mynta ka miet hi phin ïoh pdiang ïa phi ho. Ba lada phim treh kata ka shong ha ka mon jong phi. Ngam lah pynbor, U Trai ruh um lah pynbor, U Blei um ju pynbor. Wai ka mon laitluid ha phi ki paidlang ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngan plie ïa phi ha kane ka por na ka kitab u Jeremiah. Ka kitab Jeremiah, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 5, ka ong kumne: Haba ngam pat pynlong ïa me ha ka kpoh, nga la thung ïa me, nga la ithuh ïa me, bad haba mem pat mih na ka kpoh, nga la pynkyntang ïa me, nga la thung ïa me ban long u nongïathuhlypa ïa ki jaitbynriew. Nga te nga la ong, A Trai U Blei, ha khmih, ngam nang kren naba nga dang khynnah. Hynrei U Trai u la ong ïa nga, wat ong nga dang khynnah, naba ha kino kino kiba nga phah ïa me ban leit keiñ, bad kaei kaei kaba nga hukum ïa me, men kren keiñ. Wat sheptieng na bynta jong ki, naba nga long lem bad me ïa kaban pyllait ïa me, ong U Trai. Hynda kumta U Trai u la sei ïa la ka kti, ba u la ktah ïa ka shyntur jong nga, ba u ong, bad U Trai u la ong ha nga, ha khmih, nga la buh ïa ka ktien jong nga ha ka shyntur jong me. Ngi ainguh ïa U Blei, une u para ba ïeit, u nongïathuhlypa. Ha kane ka sngi ka la urlong ïa kane ka jingkren ka jong u Jeremiah. Ka dei kane ka ïa kaba mynta 2020. Ka dei kane, paidbah, paidlang jong U Trai, kum ka ri bad ka jaitbynriew. Nga ïeng hangne na bynta U Trai. Nga kwah ban ïathuh ïa kane ka khubor kaba U Blei u la kren lyngba u Jeremiah. U Blei u la ong, Haba ngan pynlong ïa me, nga pynlong ïa me ha ka kpoh, nga la ithuh ïa me. Bad haba me pat mih na ka kpoh, nga la pynkyntang ïa me, nga la thung ïa me ban long u nongthuhlypa ïa ki jaitbynriew. Nga ïeng hangne nga long shakri barit tam, bym don ei ei rem, hynrei u Mynsiem jong U Blei u don ha kane ka jingïaseng. Ba ngam long ruh uta u nongthuhlypa, ba ngam dei ruh uta u nongpynkhiah, ba ngam dei uta uba leh kam ba. Em, hynrei don uwei, uta dei u Mynsiem Bakhuid. Ngam long uta u nongthuhlypa, hynrei u Jeremaïah u dei u nongthuhlypa. Amen. Ngi ïeng hangne na bynta ka kyrteng U Trai. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ha kane ka taïew ba la dep, kaba nga dang ïalap hangtei hapoh Smit. U Mynsiem U Trai u ong, un sa wan u phria bad ka eriong. Ha ka sngi Sunday ba la dep, U Trai u dang dep kren, u ong, un sa wan u phria bad ka eriong. La wan u phria hangtei ha Smit bad kiwei kiwei jaka. Kumne U Trai u ong, sngap paidlang, u jumai un sa wan biang na shakhmat. Kham heh, ong U Mynsiem U Blei. Sngap mynta u wan kren. Rama shende. Te wat shatei namar sa wan shuh u jumai. Ngim tip lano un wan, tang ba un sa wan. Sngap uta u nongbatai. Ki don hangne ki nongbatai. La don ki nongbatai hangne, ngam don, phim lah ban ïohi, phim ïohi, hano ki don. Tang ba ki don ha kane ka por. Ki dei kine ki prophet. Ki prophet ki jong U Blei. Ki dei ïa U Trai. Hurrah! Don U Mynsiem jong U Blei. Hynrei U Blei u ong kumne, un pynlait shiliang ïa kita kiba ngeit ha U Trai. Phin pule ïa ka kitab Nahum, lynnong ba nyngkong, U Blei u wan lyngba ka eriong la thari. Ba U Blei u ong ngan phah ïa ka jingbitar ban pynkhynñiuh ïa ka pyrthei, ba kin tip ba nga dei uwei, ong U Blei. Ba U Blei u ong ha ka kitab Nahum, ka lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba hynñiew, ka ong ba U Trai u ithuh ïa kita kiba shaniah ha u. Kumne U Trai u pynlait ïa phi na u jumai. Kata nga khubor phah U Blei nga ban kren mynta. Hangne ka jingïaseng ngam tip balei phah kren ïa nga. Mynta taïew hapoh Smit, ha ïew Smit, U Trai u ong nga sa phah u phria, shi balang wan phria. U phria ba wan ha u bnai tlang, to tip ïa kawei ba ne shakhmat kam dei kaba bha suda. Tang phi sa i, bun jingkylli, bun jingkylli ki briew. Ka sorkar bun jingkylli. Bad kane ka DC, ki dei iwei iwei baroh. Ki heh ki heh, ki bun jingkylli. Kim tip da uwei balei kane. Ma U Blei u la kren u pa. Ba kane ka virus, kane ka khlam ka la wan, namar U Jisu u la kren u pa, hashwa ba un wan, u ong ngan pynkhynñiuh ïa ka pyrthei, ngan phah ïa ka nemsniew. Ym don dawai, ym don mask, ym don ei ba la pynïada ïa phi. Namar U Blei u la kren u pa, 2000 snem mynshuwa, Gospel katkum u John Mathaios 24 lynnong, pule hangto phin shem. Ba u ong ngan phah ha kita ki jingsdang ki jingjynjar. Ki jingsdang jingjynjar. Kine ki dei tang ki jingsdang. Kaba dei kaba kut paidbah jong ka ri bad ka jaitbynriew. To tip ïa kane kawei ba kine ki jingjia dei tang ki jingsdang. Kaba dei kaba kut. Ba kane ka jingjia ha ka pyrthei baroh kawei. Mynta ar snem ka la wan kane ka lockdown, ka la wan kine ki jingjia. Hynrei ha ka Baibl ka thoh, Gospel katkum u Lukas, ka lynnong kaba saw, ka dkhot kaba 25. Lai snem shiteng ka jingjia kata ka nemsniew. Ngi sa peit ha u snem 2022 pat. Namar ka snem 2022 ka dei ka snem la kah da ka ksiar. 222 na khmat la tap da ka ding. Ha u snem 2022 dei ka ksiar. Ba ka snem kaba kham syrkhei namar ka dei ka ksiar. Ka ksiar kham syrkhei shisha. Ba kane ka snem 2020, nangne shakhmat 2022, kham sakhi, paidbah, paidlang, baroh, to tip ïa kane kawei. La kam jia kane ka pyrthei kumne, nga kwah pynbna hangne, hangne ha madan. Kwah pynbna ïa phi, ba kwah pynsakhi ïa phi, namar u Jisu ba ïeit, ym don shuh ba kren ïa u Jisu, ba nga pynbna ha kane ka por, ba nga kwah ban ong ïa phi, kumne ha kyrteng U Trai, ba U Trai u ong, kren. Namar ba kine ki jingjia, namar u dep ong ïa u shuwa ba un wan u Jisu. La kam jia kane, ka Baibl ka dei ba thok. Ka dei ka Baibl ba thok. Tang ba ainguh ïa U Blei, la jia, nangne shakhmat, phi sa ïa shuh shuh. Phi sa ïa shuh shuh, ong U Blei, ba phin sa tip ïa ka jingshisha, ba ei balei kane baroh. Ym dei ba wan na China, ym dei ba wan na Amerika, ïa kane ka jingeh mynta, dei U Blei u phah. Dei U Blei u phah, ym don dawai. Phi kwah ba kane ka jingpang kan jah, khie ong ïa U Blei, tang Blei. Tang ba phim lah ban ong ïa U Blei. U Blei u ong ngan pynjia, ngan phah shuh. Phi leh nangne, nga phah nangne. Phi leh nangne, nga phah nangne. Phi ïada nangne, nga leh nangne. Phi leh nangne, nga phah nangne ki jingeh. Kaba phi nang leh nangne, wan nangne. Ym don jaka. Ong mynsiem U Blei. Sa peit. Ym dei ba nga kren ma nga, ka Baibl ka kren shai kane. Nga ainguh ïa U Blei, u Mynsiem U Trai u kren ha u Jeremaïah. U ong, ong u Jeremaïah, nga dang khynnah. Hynrei U Trai u ong, wat long dang khynnah. Hangno hangno ba men leit, khie leit, ïathuh. Bad wat sheptieng na bynta jong ki, ba ngan pyllait ïa me, ong U Blei ha u Jeremaïah. Ba kumta, ha kane ka por ruh, U Blei u ong, firstborn sheptieng, kren ïa kane ka khubor, wat sheptieng, kren, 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 dei ma nga ba leh kane. Ka jingeh ba kham syrkhei, ka dei u snem 2024 shaneng. 2024 shaneng, ki jingpang kham eh ha ki briew, ong U Blei, ba kata ka long ka jingpang cancer, ka jingpang ait khlai, ait ki kpoh, sep ka met ka phad, kata ka dei ka jingkren U Blei, ong U Blei, khie kren, ai ka jingmaham, ai ka jingmaham, ai ka jingmaham sha ka ri jaitbynriew, namar ba ki jingpang kaba kham syrkhei dei u snem 2024 shaneng. O kaba eh. Namar da 24, namar la khlaiñ da ka niar tham ïa u 2024. Ïa lehse phi ong, ne te pastor Sting, 2021 ruh ym pat kut ruh da pynteh, la ïathuh ïa kata, namar te ba phah. Nga wan hangne, ym dei ba nga shu wan hangne shu ïalap kumto. Nga wan hangne ka kum iktiar, ka kum ka jingbthah jong U Mynsiem jong U Blei. Ba nga ainguh ïa U Blei, phi ïa wan katne ha kane ka madan, hangne hapoh Umsning. Ba to tip ïa kane kawei. Ïa kita kiba shaniah ha U Trai, U Trai u ithuh ïa kita kiba shaniah ha u, u pyllait ïa ki. Kynmaw, U Blei u pyllait. U Blei u pyllait. U Blei u pyllait. Mynta ngi ithuh ïa phi em, ka long kumne, sngap. Ba ki leh nangne em, ki briew te, ki briew ka pyrthei em, ki leh nangne. Me leh nga nangne. Blei, nga dei uei, ong Blei. Nga dei uei, ong Blei. Phi challenge nga, ong Blei. Phi challenge nga. Phi challenge, ong Blei. Blei nangne, ïa nangne. Ai nang tip kham eh. Phi ïa wan nangne, nangta. Lehkai ïa U Blei. Lehkai ïa U Blei. Em, wat lehkai. Namar ka Baibl ka thoh shai ha kitab jong Joel. Ngan plie ïa phi ha kane ka por. Oh, sngewbang bha mynta ba U Blei un pyndep noh wut wut ïa kaei kaba u kren ha ka Baibl. Sngap, ngan plie ïa phi. Kitab Joel lynnong ba 2, ka dkhot kaba 11. Te U Trai u pynmih ïa la ka ktien ha khmat ïa u paidbah, naba u paid jong Uta uba khraw eh, naba uba khlaiñ. Ba ka ktien jong u, naba ka sngi U Trai ka long kaba khraw, ba kaba itieng eh, te uei uba lah ban shah ïa ka? Ka kyrteng jong U Blei ka dang ka kyrteng kaba khraw. U Blei u ai tiak khyndiat, tang u phria, la ïa khynñiuh lut. Wat ïa kop. Wat ïa kop. Ko ka ri Khasi Jaiñtia jong ngi. Wat ïa kop. Ai U Blei tang kane kawei ka jingpang, la ïa khynñiuh. Wat ïa kop. Ko ka ri ka jaitbynriew, wat ïa kop. Phim don jaka ïa phi ha kane ka pyrthei. To tip ïa kane kawei. Kane wat leh de U Blei. Ym don dawai ïa phi. Kynmaw. Ïa kane nga kren 2016. 2016 nga la kren ïa kane. Ba u Mynsiem U Blei u dep kren lypa. Ba dei ïa daw nga nud ban kren hangne. Hangne hapoh madan. Namar ba U Trai u kren lypa 2016. U snem 2020 shaneng. Namar lyngba hynñiew. Ka jingpyndait ha kaba hynñiew. Ba kane ka jingpyndait ha kaba hynñiew. Kaba ym ju jia mynno mynno kan jia noh. Te ne ka daw nga sa kren ha khmat jong phi, khamtam ha khmat jong U Blei, ha u snem 2019. Ba nga kren ïa kane ka khubor ka long ban sa khang tala noh ïa ki ïing mane ba kiwei kiwei yn sa khang noh. Mynta la dep khang. La dep khang U Blei. Mynta la dep khang, ngi tip phi. Mynta la dep khang. Haduh mynta dang khang. Haduh mynta dang khang. Ha ka bor mynsiem. Hynrei ka doh te ka ïa ïaid kumto khen. Ïa ïaid kaba mon, ïa bam kaba mon. Ïa bam doh Christmas, ïa sah Christmas, ïa leh kmen Christmas. Hynrei to tip ïa kane kawei. U Blei u dang khang mynta. U Blei u dang khang. Oh, ïa ka jingdei ka doh te. Ïa lei ïa seng, sa sei pisa, sa ai ka jingainguh. Mynsiem jong U Trai u ong kumne. Ha kane ka jingïaseng hangne hapoh Umsning. Sa peit ïa ka kam U Blei u leh na shakhmat. U Trai un sa leh. U Trai un sa leh. Haduh ba ki briew kin sa len. Haduh ba kin sa kulmar thlim. Ong U Blei. Ki kop palat. Ki kop, ki challenge ïa U Blei. Nga te ngam nud. Nga te ngam nud. Nga te shu pynrit. Namar U Blei u sa ai u kham na shakhmat. Nga la tip lypa ba U Blei u ong kumne. Ba ki jingeh nang shakhmat dang eh. Lada hada ngam nud, challenge ïa U Blei. Wat challenge. Wat kop. Namar kane ka wan beit na U Blei. Ym don lad lynti ïa nga ïa phi. Ba dei tang kawei ka lynti. Kata ka dei ka ding Mynsiem Bakhuid. Ba ka shong shap ïa phi. U Blei u ong, ngan ka kitab Jingpynpaw. Ba kata ka long u dang ai kane ka lad ïa ngi. Balei ngi ïoh kane ka lad ban ïalap? Namar U Blei u dang ai kane ka lad. Ha ka kum ka Baibl. Ngan plie ïa phi ka kum ka Baibl thoh hangne. Sngap. Kitab Jingpynpaw, lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 2. Ba nga ïohi ïa uwei pat u angel u wan kiew na sha ba mih ka sngi, u da bat ïa ka shap jong U Blei uba im, u pyrta da ka ktien bajam ha kita ki saw angel, ha kiba la ai bor ban pynsniew ïa ka khyndew bad ka duriaw. U da ong, to wat pynsniew ïa ka khyndew, lymne ka duriaw, lymne ki dieng, haba ynda ngi da ïoh shon ïa ki shakri U Blei jong ngi halor ki shyllangmat jong ki. U angel U Trai u dang ai kane ka lad ban shon shap ïa phi. U Blei u shon shap ha kane ka shyllangmat, u shon shap ïa phi da ka snam. Ka snam u khun langbrot jong U Blei. U dei ne ka daw u dang ai kane ka lad. Bad shuwa u ai ba kham eh shakhmat, em, sngap ba, mo, nai ki, sngap ïa phi baroh. Bad shuwa ba U Blei un phah ba kham eh, u kwah ïa phi, u ai ïa phi kane ka shon shap. Ka shap, ka kum ka jingthoh kitab Jingpynpaw, ka lynnong ba 7. Plie hangne. Ba U Blei u ong, to, ngan ai lad, Ngan ailad ïa ki bangeit, ïa ki shakri jong nga, ba kin ïoh ïa kane ka shon shap, shon shap ha ki shyllangmat mat. Hangne, ym dei ha kti, ym dei ha ka lymong, ym dei ki khohsiew, ym dei ha shadem, shon shap hangne shyllangmat tam. Da ka ding mynsiem, ba ka snam, ba hangta phi long ki shakri bahok ki jong U Blei. Ïa phi ki paidlang kiba don, nga kwah ïa phi ba phin ïoh pdiang noh ïa kane ka shap, namar ba khlem artatien, khlem pep, namar ki jingeh nang shakhmat nang jur. Nang jur, nang jur. Kane ka jingpang stroke lei nang bun shakhmat. Sngewbha, U Blei phah kren. Mynne step ong ïa nga. Kren, namar mynne shakhmat bun ba u ïa pang stroke. Ym dei ki virus. Sngap ïa phi ki kynthei, ïa phi ki shynrang. Namar ki pop jong phi, U Blei u sa ai jingpang noh ïa phi. Sngap, U Blei u ong, nga sa ai jingpang noh. Baroh, ba ki saitlah, u ong ngan ai da ka jingpang, pang stroke. Pang stroke ka mut na ïa. Doh. Nangta, at ka kpoh sep. Ym dei ba pastor sting ma kane kane, pha U Blei. Ma kane ka jingleh U Blei, namar kane ka last. U sa leh khnang ba ki briew ba kin ïoh ban kylla kaba mut. Te shuwa ba phin mad ïa kata, phi wan ailad ba kata ka jingpang ka wan na phi, ka la mut shuwa. Ka la mut shuwa. Ba kane ka jingïathuh ïa phi ba kan shu jia nangne shakhmat. Bun ki briew ong, kam lei lei, kam pher ïa kata. Ba u pastor sting u dei nongpyntieng briew. Hooid, ma U Blei ruh pyntieng te. Pher ne wan. U Blei u kren nangne, ïa kitab u Joel mynta. Ba U Blei u long uba itieng, uba itriem. Uei ba lah ban shah. Ai U Blei tiak da kawei ka jingpang. Tang ka jingkthar khlieh la kynmaw ïa ka CHC Umsning. Tang kawei ka jingpang BP Pansini la kulmar. Jesus, Jesus, Jesus. Ai U Blei tang kawei ka jingpang gastric jong ngi, jong ngi Khasi, jong ngi ba bun pang gastric. Ha, ka jingdap leh ka kpoh, kata ruh, ka dei tang ka jingpang ruh ma la ïa ot. Kaba ong i nongphla mynta mynsngi ong ba, naduh ba nga la pdiang ïa U Jisu, ka jingpang ngam don shuh, ka BP ym don shuh, ka shane ym don shuh, ka jingpang ha ka met kam don shuh, namar ka snam U Jisu ka la pyllait, ka la pynim. Amen. Kane dei ka daw. Ha kane ka por, peit nga ong ïa phi, ka baje jong nga la jan poi 6 shiteng. Ho. Ka baje jong nga la jan poi 6 shiteng. Ka baje ka don ka por te kam don phi. To sngap kane kawei pat ngan pynshai ïa phi. Ha ka kitab jong Habakuk lynnong ba 2, dkhot ba nyngkong haduh ba 3. Pule hangto ka ong ba u Habakuk u ong kumne, to pynshai bha ïa ka jingïathuhpaw. Sngap ïa phi mo, baroh khoit, sngap. Dei ba nga ba kren hangne, ba dei hangne ruh nga ïalap ïa kane, ha u snem 2009. Ka snem 2013, ka dei ka kot kali. 2014, tyrkhong. 2015, ka khmat. 2016 pynkylla. 2017, U Jisu ïam. 2018, ka dei ka nuti. 2019, ka dei ka ktieh. 2020, ka lain u bseiñ lai tylli. Full stop. Bad 2021, ka la lyndet, ka la khongpong. 2022, ka dei ka ksiar. 2023, u dei u khoh. 2024, ngi da tham. 2025, ka dei ka um. 2026, ka dei ka lynti. Bad 2027, dei u shyiap. Peit, to nga pynshai noh mynta ïa kane ka jingïathuhpaw. Ka jingaiei ka jong U Blei. Ym dei ba nga batai ba nga pynshai ïa kane ka por. Namar U Blei Mynsiem Bakhuid ba pynshai kumne, sngap. 2019 ka dei ka ktieh. Te haba ong ka ktieh, haba ong ka ktieh, phi lah ban ïa halor ka ktieh. Ha? Jubab. Phi lah ne ban ïa halor ka ktieh? Ha? Phim treh ban ïa ka ktieh. To. 2020. La kyllaiñ lai tylli ki bseiñ. Te daw kumba phi ïohi kim sngewsynei. Dang bun bah u briew. Sngap. Dang bun bah ki briew ha ka pyrthei baroh ki dang sahkut mynta 2019. Wat ïa phi ruh ha kane ka jingïaseng. Dang bun u dang sahkut sha 2019. Phi don kein ha kane ka jingïaseng? Phi don ha kane ka jingïaseng 2021? Hangne 2021 phi don kein? Tang ba dang bun bah ka mynsiem ka don sha 2019. Namar kane ka ktieh. Te ka ktieh phi lah ban ïaid. 2020 pat la teh da u bseiñ, lah ban ïaid. Ha? Phi lah ban ïaid. Ngam kren ïa ka doh, nga kren shaphang ka mynsiem. Dang bun ki briew ki sahkut, ki dang sah lynti, ki sahkut shatei. Khyndiat u dang lait. Dang bun bah u dang sahkut shatei, ong Mynsiem U Blei. Ïoh kem ne ym ïoh kem? Sngewthuh, sngewthuh. Dang bun bah ki briew pyrthei baroh, khyndiat kiba la lait, dang sahkut shatei 2019 haduh mynta. Namar ka dei ka ktieh. 2020 te ka la bseiñ, lah ban ïaid? Ym lah. Ban dei da ka daw nangne shakhmat kaba ma bha kam syrkhei shuh. Ka dang ka pynshai ha phi. Kane ka snem 2021 kumba phi ïohi la kylla lyndet, ka la khongpong. Te nangne shakhmat ngi leh kumno pat? Sa tang ban ïoh ban pynrit ïa lade ha khmat U Trai. Kumba ong ka kitab Jingpynpaw lynnong ba 7, ka ong ba shah, wat pynsniew baroh, ap khyndiat, ngin ïoh ban shon shap ïa kita kiba dang sah. Te kito bym treh ma da dep shito. Ki bym treh ki. U Noah u ïalap, kylla ba mut, kylla ka bym don ba sngap. Haba khadduh u Noah u put shi put. Kine ki mrad ki kham kohnguh ki mrad. Ki briew mynta ne kim kohnguh ïa U Blei, kham kohnguh ki mrad. Ha ka por Noah ruh tang phra ngut ki la im. Namar ki mrad ki kham kohnguh, ki hati, ki khla, ki tngem, ki shrieh. Bad kiwei kiwei ki mrad la thep hapoh ïing Noah. Ki briew kim ïa sngap. Kim ïa sngap. Haba khadduh U Blei phah. Phah U Blei u slap. Ka ïa ïap ne shitu. Ba da dep shitu. Leh kumno ym treh. Te ngi ruh kine shi. Lada phim treh ka shong ha phi. Phi pdiang ne phim pdiang ka shong ha ka mon jong phi. Namar mynta ka dei ka por, the extra time. Ha ka jingshisha, kane ka dei ban jia u snem 2000. Ka dei ban jia kane ka jingjia mynta kan. Ha ka jingshisha ka dei ban jia u snem 2000, ong U Blei. Tang ba U Blei u ong nga ai lad extra time. Mynta haduh 2020, 2020 kyllaiñ da u bseiñ. Dang bun bah kiba sahkut shatei. Namar kyllaiñ u bseiñ. Ha, u bseiñ shuwa ban bah mano mano em. Kyllaiñ shuwa. Hadien kyllaiñ u sa nguid. Mynta ka pyrthei ka sa nguid. U sa nguid. U sa nguid u khlaiñ. Ksuid. Ta dei u mrad khlaw. Riewspah riewbynriew. U sa wan uta, uta u pat wan. Uta u sa wan. Ba u sa wan u Khrist lamler. Uta u pat mih, u sa mih. Lada mih uta ka Baibl ka thok. Tang nga ïalap shuwa ïa phi. Un sa wan. Gospel katkum Ïoannis. Ka 4 lynnong dkhot 30. U ong ngam ïoh shuh ban kren shibun na phi. Hynrei u syiem ka pyrthei un wan. Une u syiem jong ka pyrthei. Baroh ka welcome ïa u. Oh. La wan. La wan une u syiem jong ngi. Une ken. Ka pyrthei baroh ka welcome ïa u. Un sa wan. Ba dei une u ai jingsuk ïa ka pyrthei. Une u ai jingsuk ïa pyrthei. Hangne ha pyrthei doh tang ba tang lai snem shiteng. Ngan ïathuh ïa phi, tang lai snem shiteng u ai jingsuk ïa ka pyrthei. Baroh ki briew ki ong, oh, la wan ka jingsuk, oh, ka la wan ka jingsuk. Ki briew ki ong, oh, shisha, mynshuwa ngim ju poi Amerika, ngim ju poi New York, ngim ju poi London. Oh, mynta ka la wan, oh, la wan, la wan. Ki briew ha kata ka por enjoy, la ïoh shong airplane na Umroi direct shapoh New York. Ha kata ka por ka la wan ka jingsuk, ka airport u ba heh ba heh, u ïoh, u rap heh. Heh ki paidbah, wat nangne na Umroi, na Guwahati, wat sha London. Poi lut ki pyrshah. Aha, enjoy. Tang ba kata enjoy jong ki tang lai snem shiteng. Tang lai snem shiteng. Ka sa wan ka jingkordit. Kaba ki la ong ka jingsuk, ka jingsuk. Ba kyndit kyndit ka wan ka jingsuk. Ka jingkordit kyndit ka jingkordit ïa ki. Mynta ka pyrthei mynta ka dang bat shuwa ka jingjynjar. Sngap ïa kane ka khubor. Nga kren stet mynta namar ka por kam shai, nga ban kren slem. Namar ba nangne shakhmat ngin ïaid shuwa ka jingjynjar. Hynrei kita kiba shaniah ha U Trai kin lait na ka jingjynjar. Ngin ym kyrduh bam. Kiba ngeit ha U Trai Jisu. Kumba U Blei u bsa ïa u Elijah. Tang ka dang ap ka bsa ïa u Elijah. Bad ïa nga bad ïa phi ruh U Mynsiem Bakhuid u bsa ïa phi. Hynrei ka pyrthei ka kyrduh bam lashai. Ki bym don kata ka shap. Ki bym don kata ka shap ha ka kti kamon ki kynthei. Ki shynrang hangne sha Lambat. 166. Kata ka sa wan, ban wan mynta. Mynta ban wan namar dang ïoh ïalap mynta. Te la wan uta lei te ym ïoh shuh ïalap. Te kwah ïalap te donkam ïa kata ka shap. Te hynrei mynta ka ban wan kein, dang wan shuwa. Kane ka jingjia, kane ka jong U Blei. Ba kan sa jia threat ha ka pyrthei baroh kawei. Ka kyndit, ka jingïapler, ong ka Baibl. Oh, ki paidlang ki jong U Trai. Kane ka lockdown dei U Blei ba leh. Ym dei ka sorkar Modi. Ym dei ka sorkar jong Conrad Sangma. Ym dei jong kano kano ka sorkar ba leh kane. Kane extra time. Kane ka por exam. Kane ka por exam final. Uba jaituh khreh kot la fail. Uba smat plie kot la pass ha ka rapture. Ha ka jinglong noh. Mynta ngi ba ngeit ngi ap ïa ka jinglong noh. Tang ba ngim tip lano kan wan. Kaba jia pyneh ka sa tang shikon. Ïaleh katba phi mon. Bam kaba mon, ïaid kaba mon. Hangne ha pyrthei leh katba phi mon paidbah. Leh katba mon ko ki paralok miet. Leh katba phi mon. Ba tang kawei nong ïa phi. Ka bneng ka jingeh jong ka tang 1500 mail. Kitab Jingpynpaw 21 lynnong dkhot kaba 16. Namar ka bneng tang 1500 mail kaba rit. Hynrei ba bun baroh sha une, sha une u syiem. Enjoy paidbah. Aram. Hynrei shatei nga ïathuh ïa phi tang khyndiat. Tang khyndiat sha jied. Kaba tang kiba don ka shap. Ka shap, ka shap, ka shap, ka shap jong U Mynsiem Bakhuid. Kiba don kane ka shap kin lait na kane ka kti. Namar khlaw. Oho. La jan mynta, la jan. Kane ka pyrthei ruh ka pynkhreh ïa uta u wan noh. Ka pyrthei mynta ka matlah. Ki riewniam ki matlah. Hynrei kiba ngeit ki riewkhuid ki tip biang biang kane ba ka jinglong noh, ba ka turoi ka la jan put mynta. Nga kren ïa kane ha u snem 2009. Ka dei ha ka 15 tarik u bnai November 2009. Ba ki angel Ki angel ki pynsniew ïa ka pyrthei baroh kawei. Bad te ki angel ba leh kane ka nemsniew. Phi ngeit phi mei kane? Ka Baibl thoh. Mano ba leh kane ka jingpang? Dei ki angel. Ki dei ki angel U Trai. Dei ki angel U Trai pynsniew ïa kane. Hynñiew ki angel ki trei ma ki kane, ki pynsniew ïa ka pyrthei. Hynrei kita ki khun jong U Blei, ym dei ba ktah kti ïa ki, namar ka don ka shap jong U Blei. Ka don ka shap. Ka dei 15 tarik bnai November 2019. Nga kren ïa kane ba U Blei u pyni ba kine ki angel jong U Trai na bneng ki put ïa kane ka turoi jong ki, ki pynsawa, ki pynhap ïa ka nemsniew, ki pynhap ïa ka ding ha ki khlaw. Ki khlaw ing lut ïa kane ka sngi ba dep. Ka pyrthei pyrta ko climate change. Kim tip. Ka pyrthei kam tip ei ei. Kam dei climate change. Dei ki angel Trai. Plie ki kitab Jingpynpaw. Plie bha ki kitab Jingpynpaw lynnong ba 6 phin ïohi hangto. Ka jingpyndoh ha kaba hynñiew. Ka dei kane mynta. Ka pyrthei ka ïohthiah langai. Nga peit bha mynta, nga bishar bha ha kine ki sngi mynta kein. Ngi ba bun ki briew mynta ki bym ju leit jingïaseng mynta ki sdang ban wad ïa U Blei. Hynrei kine ki bym ju leit jingïaseng ki sdang ban bjah, ki sdang ban blad. Kum ong ka gospel katkum u Ïoannis, ka lynnong ba 9, ka dkhot ba 3 ba 9. Ka ong kumno? Kiba ïohi kin kylla matlah. Kito kiba matlah mynshuwa kin ïohi noh mynta. Kane ka snem 2021 nga kren hangne. Kylla lyndet, kylla khongpong. Te kumba phi i mynta leit jingïaseng hap leh kita, hap leh kita. Te kylla khongpong. Kane la kren Trai 2018. 2018 batai ruh pau Trai 2021. Kylla lyndet. Mynta shuwa ban rung ïingmane ruh hap sei kti da ka sabon. Te shuwa rung ïingmane ruh ki jingainguh ha buh ha baranda. Hap ïashong jngai iwei iwei. Ma la thoh ha ka Baibl te. La thoh de. Ha une u snem 2023 te nga ïakren. Haba ong ka ksiar. Ka kitab i Sekharia lynnong kaba 13. Ngan pule ïa phi ha kane ka por. Kaba jied te ka don ka por te kam don. O Jisu ba ïeit eh. Sngap. Ha ka jingdei u snem 2022 mo. Sa shkor. Nga te ngam kwah ban ong kumno kumno, nga te nga ïalap beit ïa kane ba ngan ïalap. Sngap ngan pule ïa phi. Ka kitab Sekharia lynnong 13 dkhot 9, 10. 28, 9. Te kan jia ha ka ri baroh, ong U Trai, ba ar bynta ha ka kin duh noh ba kin ïap noh, hynrei shi bynta yn pynsah ha ka. Te ngan ïalam ïa kata shi bynta lyngba ïa ka ding, ba nga pynkhuid ïa ki kumba pynkhuid ïa ka rupa, ba ngan phrang ïa ki kumba phrang ïa ka ksiar, kin khot ïa ka kyrteng jong nga, ba ngan shah shkor ïa ki. Nga nga ong, u long u paidbah jong nga, ki ruh kin ong, U Trai u long U Blei jong nga. Ar bynta la dep ïap, la dep ïap lypa mynta. Hoi. Ar bynta la dep ïap lypa. Ym dei ba la ïap te leit tep ha lum jingtep, ym dei. Ba kata ka jingïap jong ki long ka jingïap kynja mynsiem. Ar bynta. Bad shi bynta u pynsah, kita ki dei ki khun U Blei, ki hap ban ïaid ha kane ka ding. Mynta u snem 22, namar kane ka ding ka phrang ïa phi. Te phim lah ïaid te mut la jem. Namar 23 dei u khoh. Te to ngam kren shaphang 2023. Nga kren ïa une u 22. Namar kane ka snem 2022. Namar ka dei ka ksiar. Ka ksiar. Ka phrang ïa phi. Phi ba ju die sikret, nai die shuh. Phi ju tim sih, nai tim sih shuh. Phi ba ju leit cinema, wat leit shuh. Phi ba itynnad samla than, shato ruh itynnad, sha kata ruh itynnad. Nalor ka samla la don ruh. Wan ïa me kwah iwei iwei. Namar kane ka juk ka brai ka khmat. Namar kane ka juk mobile. Mynta ïa lang samla tang ni ki sikon na ïoh samla. Peit ka Facebook trrr la ïoh. Ini sang no ini tak la ïoh. Hello. Hello bisa. La ïoh buat. Ong ksoi. Ka dei me. Dei ong. Apa de? Ko tinggal. Te, ba badeng barit. Ute, u bha briew. Ïa bai trrr. Hangne ka shukor. Kam syrkhei. Ïa phi ïa pynkhlaiñ bha samla phi. U Soitan trei bha kine shi. Wat ka tymmen ruh, wat 60 snem ruh. Ka tymmen ruh ka ju hi kine shi. Em i papa jong phi nam, ïa i phi. U phi lei sa to, biang beit. Biang beit. Sumar. Na u Soitan, u nym shon thait. Wan ïaleh ban pynkylla. Wat ïa ba la jied ruh, u pynkylla, ong ka Baibl. Ïa ki samla, u ksu samla wan da u ksu samla, hei. Samla, sngap bha ïa phi samla. U ksu samla wan da u samla, ka samla. Tymmen, dang wei pat u ksu tymmen. Ïa phi ki khynnah, dang wei pat u ksu khynnah. Oh, ba syrkhei bha. Ka mission jong u ksu ba syrkhei na phi. Pynngop beit, pynjot beit, pynpra beit. U ksuid ban ïaleh ban pynjot beit, pynai beit, kalai beit, kitan kai beit. Hynrei nga wan ïa phi ïeng skhem. Ka la kaba mut noh ha kane ka miet. Sngewbha. Ïehnoh ki kam kai ki jong phi. Bret lut baroh khoit ha ka jaka jong ka diphla Kalbari. Ba U Jisu u ai phi kane ka shap. Ba ai kane ka lad. Ba U Blei u ong, u ong, ong U Blei. To, wan pynbsniew lut baroh. Shah ïa kine shi bynta. Ïa kine shi bynta ba dang pynsah. Ïa ban phrang ïa ki. Hynrei ar bynta. Lada phi ïap lypa. Hynrei kata ba ïap ruh ngi nang duwai ïa ki. Ban kin kylla ba mut. Namar ki dei ki mynsiem kiba kordor. Namar ada ka khyndai dang bun ba sakut, sakut blok sate. Namar ba kane ka ktieh. Sakut. 2020 la kyllaiñ sha ka bseiñ lei te. Mlai shuh ban mih. Ïa dum mlai shuh. Kumno. Ka ktieh 2020 kyllaiñ sha sbak. Ani. Ani dona. Don u lei phai sha Nongstoiñ shibit. Don u lei phai sha Jowai. Don u lei phai. Kine ki shnong kiba jngai ba jan. Te nga la biang kato mo. La biang kato. Peit. Ïoh ba pastor thaw. Peit kiba jia ka phi se. Kaba jia ka dei ka por kam don. Naduh 4 baje la shong mynta. Hangne hapoh madan. Blei u don ha kane ka jingïaseng. Ka 2022. Kane ka ksiar. Ka phrang ïa phi shimet shimet. A Trai u dang thaw ksiar. Haba u thaw ïa ka ksiar u da pyrsad bha u rnga. Haduh ba da phyrnai ïa ka ksiar. Kam dei mynta. Te ngi pat de ngi ruh ha kane ka sngi. Ha kane ka por. Bad nga kwah ban ong ïa phi. Sha bneng em. Ngi donkam ban kut jingmut marwei marwei. Kylla ba mut. Pdiang noh ïa U Jisu. Don por shuh. Satan shikon. Don ki briew ong em phi ngeit phi. Ngim ngeit. Mada dak situ. Shuwa dei u kren ong ba khang tla ïa mane. Eh, u te u kren bit. U te u steng khlieh. Ong ki tu ïa nga. Eh, wo to. Kumno kat ka ïa mane khang tla ka ïa mane. Ma sa khang tla ïa mane nga marwei ka that ki. Bang. Adep. Adep ka kamram ban ka. Mi u sia. Nano pli mane. Pli khang. Pli khang. Kumto. Kumto. Hap shakri. Shakri met. Dei ba shah control ha u briew. Ai blow control nga ïa phi. Kata ka dei jingshakri ba shisha. Dei jingshakri control da u briew. Ha ka Baibl la thoh. Kaba ngi shakri ba pynïaid da u briew. Ka dei shukor ïa U Blei. Ka dei shukor ïa U Blei. Ba to te phi kane kawei ka bainong ki sa ïa U Blei. Wat challenge nga ïa phi. Wat challenge ïa ka U Blei. Ïa nga te phi lah ban ïa kyrmen. ïa utei uba ktah kti. Ïa nga phi lah ban leh kaba mon, phi lah ban kren kaba mon. Thok kum katei pastor, thok kum katei. Phi lah ban ong. Tang kawei nong ïa phi. Wat ktah kti ïa utei. Ktah kti ïa utei te. Ka sniew ïa phi ka sylleng. Ktah kti ka khmut ïa phi. Sinus. Sinus. Ai Blei tak. Tang ka jingpang pyrthei. Ada. Wat kop ïa utei. Ïa nga phi lah ban leh katba phi mon. Nangne long hi, nangne long hi. Tang utei phim lah. Te da u Blei u ong ha u Jeremiah. Blei buh ïa u rnga ha ka shyntur ban kren ïa kane ka khubor. Nga ïeng hangne ryngkat bad u Jisu. U Jisu don ha kane ka jingïaseng. Bad ki shipai bneng ki don. 66 ngut. 66 ngut. Ki don mynta ki shipai. Shipai bneng, 66 ngut ki don. Ki ïeng hangne ha madan, ki peit. Enjoy. Ki don 66 ngut. Mynta mynta ngi pynïoh Mynsiem Bakhuid. Haleluya. 66 ngut ki don ki shipai bneng. Phi lah ban ktah ïa kine, ki ktah. Ki don ka wan ka ding. Ka wan ka dur jong ka burom jong U Blei ka tyngshaiñ. Ka ding U Blei ka don ka ding tyngshaiñ. 66 ngut. Mynta mynta ïohsngew ki wan. Haleluya. Para ba sha. 66 ngut ki shipai bneng. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ai nguh ïa me Jisu. Oh, praise God. Don Jisu ha kane ka jingïaseng. Ngi shakri ïa U Blei, control U Blei. U Blei u control. Ko ban ïathuh ïa phi shuwa ban pynkut noh ïa kane ka khubor. Ha ka Baibl ka thoh, ha ka kitab Jingpynpaw, ka lynnong kaba 15, ka dkhot kaba 8. Ka nemsniew ka don haduh hynñiew tylli. Ka khlam ka don hynñiew tylli. Mynta la wan sha kata ka Omicron, la sha wan sha kata, kata, kata. Pyrthei. To te ïa kane kawei. Namar ba u dei ki angel. Ko pynleh ïa kane ka pyrthei baroh kawei. Nga khot ïa phi ka ri ka jaitbynriew. Ha kane ka jingïaseng. Nga khot ïa phi sha u Jisu. Ym don lad, ym don lynti ïa phi da kawei pat. Ma dei ma ki ba leh kane. Dei ma ki. Nga ai nguh ïa U Blei ïa kane ka por. U Jisu u khot ïa phi. Dem khohsiew ha ka kjat jong U Trai. Nga pynkut noh ïa kane ka jingkren. Nga ai khublei snem ba suk ba kmen ïa phi baroh. Ba ka snem 2022 ka dei ka ksiar.